Ubat Preston Tensong sembut Menteri Rangba Akajela mantaka segi ulakren syai bagi arfu art ligi shnong hakathan blok 2 ki hab be syaga jela Assam bat kasorkar jela kadang don hapdeng ke jingye kren ban penpai biang yakiti gi shnong syaga jela Meghalaya. Hababu jingkeli halo ke jing beteng jong ka Assam ban kuntur put hadu menta ha ka shnong umsaw lum dorbar ha ka baki pajba bat kinong elam shnong kidon hapdeng jong ka jing shong sir na ka jing beteng jong ki pulit ka Assam ban pen ibor bat thuet ru ya kinong elam shnong hadien ka jing sha pen pra ha ki pajba ya ka jing ka sainar ka Assam Balawan kuntur put syadu ka klaus nong umsaw lum dorbar hakini ki kindiat sngi uba person ula jubab baha ka jingye kenduk baru Amit Shah Dangshen la kren syai bo ompat la ban penbe ya upur usam bat un betha ya ka jela Meghalaya bat Assam bakim dei ban pentut ya ka yat ka yeng bat ya ka trei ka kata jong ki pajba bat ru ban bu ya ki bor pulit ni sipai ban penting pensme ya ki pajba Ulang ru ba ki Deputy Commissioner ba Superintendent of Police Jong Kari Bhoi bat kumju ru ki DC SP na Karbi Anglong Assam kiri bandon ke jinga sautu jingmut bat lashani aha ki ya ke kam Henry teng tang na kadau ki kam shimen kami ka huri hura la ka dei haki breu na Assam ne na Meghalaya ha ka baula kerpat ya ka dor bashnong ba ki dei bante la kam ya ki nong shong shnong ba kim dei ban penmi kanu ke jing huri hura ha ka bai de ber ke jing sha thwet jong ki pai ba bat ki nong elam shnong ha ka shnong umsaw lom dorbar na ka thain block 2 uba person ulo ong ba ka de ka kamram jong ka an ban le ya ka badon kam henry kim de ban le palat ya ki breu jongi shushu ula pan shai ru ba ka jing kren menta ya ki te ki arf art li ki shnong om de shaphang ka jing ya pher ne ka jing ya ka je put henry ka de shaphang ban pan phai ya ki te ki shnong sha ka jela Meghalaya Kalong ni hakani kun ngilai banyak kun yo abisya ila akren sai kedar haba ngim patla banyak kun be usam ba un ai ka instruction ya ka Assam ba yang ni ke Meghalaya bangim dei ban pentut ya ka ya ka yeng ka tre ka ta jong kini ki atli ki jela joni ki pa ba masuk song ki jela joni bat ru ba dei ban bu ya ki forces ban penting ban pensme ya ki nong song Lada piong pulit Assam ne pulit Meghalaya. Kata kata ke pinarai, but nila IT ru ya kini lembah ka district administration. UDC SP jongka Ribhoi un Ukraine bat DC SP la kade yok Karbi Anglong la da kade jongka neka la kade jongka neka urban ne Guwahati ni IT ya tin ya le ke kawai ke bang spa ban ong kolong tang ni ka bang apil kolong ya kinong song snong ji no teng pi hakaji trekam joki la se de ka kam personal obri ka badon ka ten re ka permi issue sa ka jing ban long ka communal class ten re nga apil kin lang ba snong ni kinong song snong kam tam ki bor snong bor tau snow ba ban de la kam ni kinong song snong jing na bar teng ka don ka jing sim ka tang nak mentala se yasun bat nur wadno sa Assam dan ni tangbu Assam don jing yasun bat nur wadno semegala kan create ya kan ka isu ke problem ting la keren la instruction ya kan district administration bakin ya don ke jing ya sutu jumut bat ba kata ke jing ya wat ke jing ya bat kem ka ne katai amar katu ka de ka an tingang sombon ong ba ndei ban cross pada ya ke limit hakaban pelong dia kinong snong jongi lani kinong snong jong Assam ban poi sa kajing biasa mengiin rek imbu ya kata border outpost border outpost bentarung ila pa identify haka district administration lau DC SP rengkat bat kini ki rengkat bagi bos snong te maki kin identify hanui jakai bangi de banbu tangba ko mongo OP mental lagi keren di ke blok 2 kan mau ke blok 2 habis Assam ngan pensyab yang sisi nama don ki stu bakla itu ki khat pra plus south li kisno katu ka hab Assam madon we urang ba bu persutu bakla khat pra plus south nakara daw ni ai ka lis seti Assam bakalis kolong bakani kada hab ka blok 2 habong blok 2 kamut hab Assam ngimdai bersuku bakla ta nama don ki bersuku bakla ki ong jaj pangila pha e kalis Assam kamut la hab mekala kampade gumta kani kadang hab ha ka ji kren jongi kadang yaj bat bahabangi ya kren kajing kren ndai bangi ong don ke differences ndai ban ong bangi don ke dispute ndai kajing kren kalong ban retransfer no ya ki arpo artelikisnong ki bahap hapo ke blok tu sya ke jelam ikla jumi ndai don ki nong song snong ong don ki rorang ba ki bapen sub apla jaj pingila submit ya kan list syapo Assam ki sngo bon ong bet mengila de hapo mekla te kata kam nei nakwa ban pensai pi ki nong to ko bos ngba pensai ba kini ba kadang hap baik ketika arpo arteligis nong hapo Assam kabamut hapo ka blok 2 kin selong bat blok 1 bat blok 2 ngikwa ban retransfer
nang tay na block 1 lo kaju nang ne na block 2 lo kaju ban retransfer ye kitu isnong kam tam ne ki bagi nong sok snong ki de ki bri jong i sudah ki bana po war ki pada boy la ne po jantia tingi kwa ban convince le ban pengej ye ka sarkar asam pagade ban transfer Nrai border outpost BOP but PO P kaya pher mo ka police outpost but ka border outpost kaya pher di yemen ta belengi ong bengin bu ya kan ka border outpost kalong hak itu ki jaka ke belong sensitif amal bengi kwa ban penting na bagi nong song snong kinam don kanu kono ke jing uri ura lani kan don ke jing song sup ke jing song san na ka daung ya rai bengin bu ya kan ka border outpost nrei la pi ong ya ka police station lani ya ka police outpost kata ka ya la ka jong ka beta tingila rai na kila sarkar ba hak itu ki area ke belong sensitif ngin bu ya kan ki border outpost kum mangile mentah po la hapo mukrong